Deepfake ki jingring dur ki bayalam bakla ya ka jingmut jeperhat ki brio. Ka teknologi ki bapau ba hakini kisngi kadai ka AI teknologi malakot ru ka artificial intelligence lani machine learning. Ki kor ki bor komputer kila primentoi shi kadai ya ka jingim ubrio. Henry lada penurkam bakla ya ka kan warna pat ya ka jing susi bat ka jing bitar ya ubrio. Kawai na ki jing penurkam bakla ya ki kor komputer bapau bahamenta kadai ka deepfake technology. Ka deepfake technology kadai ka jingshna ya ki video ki sur bat ki dur ki bashuthok bat lamler kabay lam bakla ya ki brio. Kum ya kini ki deepfake video lapen sapriang ha social media. Ki deepfake kidai ki foto ki audio bat ki video ki bashushna thok da ka bapenunkam da ka AI technology lani ka artificial intelligence. Lakot deepfake namar ka jing lamler bat jing syukor ki video ka jiliu hadu kata-kata ba amla ban ngam sha ka jing shisha jong kini ki video. Bun sien ha ka deepfake video la busud tang ka dur jong uwe ubrio ha ka met jong uwe pat ubrio. La penunkam ru lengba ka artificial intelligence ban pertu tik-tik ya kasur jong unu ubrio. Da ka bakhle lang ya kasur bat kadur la snapat ya ki video ki bathok bat ki balam ler. Teng kidai ki video ki baklem akor bat bapenja buram. Bunsen hi ki deepfake video kindai be jong ki riu pokmat ki nongyalam bat ki celebrities. Dang hakini ki hindiat sngi ngilayo ya ka video kabla poor state bah bat kabla long viral jong kawe ka actress kabakerteng ka Reshmita Mandana ha kabala penunkam da ka deepfake. Kani ka video kadai kablam ler ha kabla penunkam tang da kedur jong ka Mandana ha kamet jong kawe pat gabriu kabakerteng ka Zara Patel. Kala don ru ka deepfake video kabapen bo presiden ka Amerika u Donald Trump ula sha le tomet ba sha kem hakispai. Haus nem arjar arpuar ngiyo ya ka video bala sapriang ha Facebook bapen bo presiden ka Ukraine u Volodymyr Zelensky u penmana lengba ka television ba ka Ukraine kan sange no ya ka thma persha ya ka Russia ba kan surrender no ha ka Russia. Kani ka video klap pendit ikibrio baro. Tip ma hadin ka tu ka nipor sa tip ba ka video ka de ka deepfake video ka bala shushna thok. Ka don ka jingma na dagi ba kim nang ban penyapher ha padang ki video balam ler bat ki video bashisha. Ha ka jingdom ba jingjong shit ka ba kansan lengba ki deepfake video ki ba lani unu ru ubrio ne ka brio kila ban sukuthu bakla bat kila ban le yaki kam ban wanra ya ka jingman saw ba ka jing susi. Kumta ki ba pendukam social media ki di ban long ki ba husiar ba ban ngop ha ki deepfake contents. Bun sin hi ka teknologi ka kentiu ya ka suk kasan bat ya ka bah ka miat ka jong ubrio. Ka wai kan uksa balong positive ngila ban syam ha ka video jong aktor ka Bollywood u Shahrukh Khan ha ka por COVID hausnam arjar rfuai. Ha kini ki video badai ka advertisement jong u Cadbury's chocolate u Shahrukh Khan u kentiu ya ki nongkhayi ki berit da ka bajer kerteng ya ki dukan jong ki ha ka video. Ya kan ya ka video la penunkam da ka artificial intelligence. Kumta da penunkam hok ka artificial intelligence kan long ka jingmentoy ka bakraw ya baro ki brio. Henry da penunkam bakla kan long ka jingtim. Tiperlok pisngo kumno syapangkan ni ka video. Sngoba ban komen. Sngoba ban subscribe ru ya ka channel. Kublai shibun.